Nang ïaimat ka Liverpool ïa ka Namrem da kaba ka la shah pynlem sa shisien ha ka Crystal Palace ha ka jingïalehkai Carabao Cup bad ka la shah eliminate noh na katei ka jingïakhun. Bad namar ba la pynshong bench palat bad khlem ju ïoh minit, yn sa mih noh u Endrick na ka club Real Madrid lyngba ka loan. Bad ïai bteng ka Arsenal ban khur nam jop da kaba ka la lah ban pynlem ïa ka Brighton lyngba da 2 la 0 kol ha ka jingïalehkai Carabao Cup. Bad ka Tottenham ruh ka la shah eliminate noh ha ka Newcastle lyngba da 2 la 0 kol. Katba ka Chelsea ka la lah ban pynlem ïa ka Wolves haduh 4 la 3 kol. Bad ka Manchester City ka la lah ban jop ïa ka Swansea haduh 3 la 1 kol. Bad mynta kiba la rung sha ka quarter final jong ka Carabao Cup la dep noh ban draw, ha kaba ka Arsenal kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Crystal Palace, ka Chelsea pyrshah ïa ka Cardiff, ka Man City pyrshah ïa ka Brentford, ka Newcastle pyrshah ïa ka Fulham. Bad ka jingshah pynlem jong ka Liverpool ha ka Crystal Palace lyngba da 3 la 0 kol ka la dei ka jingïalehkai kaba hynriew ba ka la shah rem ha baroh ki competition na ki hynñiew tylli ki jingïalehkai. Bad hooid paralok, na ka liang jong u Endrick, naduh ba u la pynïasoh bad ka club Real Madrid, u la shem jingeh bha ban ïoh minit kata ban mih madan ha ki jingïalehkai, namar ba bunsien u hap ban shong bench. Bad ka daw ka long imat ba la bun palat ki star player ha ka club Real Madrid, kata hi kaba pynduna ïa u ban ïoh ban mih madan bad ba um ïoh ban shine ha ka club Real Madrid. Kumta na ka liang jong u Endrick u la rai ban mih noh na ka club Real Madrid lyngba ka loan khnang ban prepare bha na ka bynta ka World Cup kaban sa wan. Bad ïa mynta ka dei ka Olympic Club kaba la tyrwa ban sign noh ïa une u rangïalehkai na ka Brazil, ha kaba ka jingïakren ka la ïaid shakhmat bad ka rukom treikam kaba thikna lyngba ka loan na ka club Real Madrid. Bad ka rai kaba khatduh halor kane ka club kan sa long ha u bnai ban sa wan. Bad mynta kane ka club Olympique Lyon ka dang don ha ka kyrdan kaba san ha ka miej point jong ka Ligue 1. Bad wan phai biang u Neymar sha ka jaka training jong ka Santos, kaba mut ba un sa lah biang ban ïalehkai.